Kublai parlok sa shising ipidang snobhay pi shakan ka special interview ka jongi hakabang ngi kren barki rio pau khamat jong ka jala ka jongi but minta kanti ngadon haka studio but I Dr Adorable Marilyn Kharbamon iba ka jingya anti ka jong igalong paskutanat ba ide I Dr hot I basumar hakte po Bethany Hospital ndai haka jo ko poru ide I nong thokot mo ibat hadok mentai la pemi atli kod kani kawai kade ka full circle kemo phi but kani kawai pade kade my encounter with the missile man of India ka borok ngitip APJ Abdul Kalam te khublai shibon doctor ya ka jingplai por ka jong phi banya don metap ngi hakan ka studio banya kren halor kene jing ya anti ka jong phi ka jingiashem ka jong phi but karai ka bapishim ban tho kot mo te ni kong Dr Pilan batai khindiat chapang jong phi ba chapang ka ni ka jing ya anti ka jong phi kumnu phi poi kata ka jing angnu ka jong phi ban long doctor first thing te bijni medicine mo ka jing long doctor ban sumar real that is my passion my profession mo my passion my profession te jing ya lenti ru kala long bajrong mo la le MBBS la le MD te la trei te hendrai another part it's a hobby kadi ke ban puli ki kot madu pon ngadang rit ngadang khanda ngasman ban puli ki kot ban mon avid reader bagi yo kat sabayo hasti central library ne haki school libraries ne hadian la apa hadian college library ne what do you like du menshwa ki don ka tu dukan ba ai kot you like apa PB chim ne gitu te later kila chef lain khra hadu ngala la long parlok ba itu try you like la itu te kalong ta kan la puli pro kata kasi wan mo kata jing perkhat hanga naman boleh ngam la ban persang ban thok mo ha tang ba borok gini kis nempat kalong kajing lingkot kapor ngam yo opor kan bon kam jang yo opor ban thok kita kot te kasa sedang kalong ta kan persang kawan kata kajing ang nut kajing perkhat hanga boleh ngam persang mo ban thok kandian te hakapor tu ba kawan kani ka covid kan por lockdown teng kham yo por kan dia te persang ngai man tho sa tho e ka tu kwat ka tu first novel jonga full circle ngaplai how 2021 tu deu hapor lockdown ngaplai ka tu kwat ka bas ko tenat kalong ba ngitip ba khina sama mentale nyar ban ong ban de shim ban bat ya kot puli mo mentale ya kumni tu khoi ndai ka belong ka kalong ka ek ba ki kun samlai jing kila ban draw inspiration ani ban yo kata ka jingom sim na phi bakin lech ki libraries ki puli ki kot ti phila batai doctor la kanu sna menta phila don ha kani ka kam kom I nong ai jing sumar nong as a doctor tengala la aslam phi ngala pass na du ka 2004 ya ka MBBS then after that but 2011 ngala ada PMD te kalong tan tenan la tre la bon tli hospital ha jala kan tre te hadin partner Bethany la don la kan la palach posnem Bethany ru te kalong ta kan experience te as a doctor it's there but as an author of course come do now ti ashwa ba pin pelai yakni kot ko jong pi ka bani kong ka full circle kan ha to phila don em kinu ki jing thu ha ki to por maybe phidang samla phidang kham dang he san ki por ban ai ki jing tho ki jong pi Shaki maybe newspaper la niki magazine ha gitu ki por teng khlempat por khat reng ta kani ka sedang hadian ngala practice hi ngala long doctor e ka sawan kata ka jingmot banga shu ngandai ben persang mo ngakwa ngan ben persang ban thoi ka kon hendrai kumo om ne ngam la ban ngam don por ngam yo por te ka basna ka long what happening ka jing kim jing ka por what happening ka jing bon kam ka jong phiru ndai phidang polai por khnang long ban per khat pat keng long ban hadok ban dabi kan ka kot ti ka long ke kan the major achievement kan ti ngi kran chapang ning kong ni ka kot ko pelai a jar at poi mo philan batai khindia halor kamut ka jing thmu ga jong phi ka story behind okay je thu khna chapang ka tu ka full circle ka de novel ka de purely fiction bar khoi di tang jing modur mo ti ring thop ade ka tu ngwa man showcase tu ya ka Shillong mo man pen I shabar kan ka long no ka ta ka ri ka jungi bar ngala puli shabar ngala don shabar ngatip bun ki mithu ki prakhat north east ka ju bara umizur bi I'm from Shillong
oh kin kili pi thu yuta to mana kerteng mizo te ngi long different cultures different tribes kim tip ra kim la ban differentiate kim la ban tip utau te kim tip ra te ngan thoi ni kon kawan ngi ta adu kom ngan thoi ngan over ha ta ka rukom ba ka Shillong kan mi shaban mo kin yo puli ki brio te kan mi no na gitu ki mendai ban pen i kum kata ka Shillong kadai ka jaka ka bating ban wan ne ka ba long kum ta ba knai bijing lai shong hieng ndu bijing lai shong hieng kam dei kum ta man ta ka la long na kwa ban pen i ka Shillong an kum ba ki ong ha tien pharang kata ka vibrant modern city ke te nga thoi ka tu ka kot nga thoi tu ka kot patมันลงบันละโมมันเป็นประกันป้อยชมูนกิบเรียวไปกินละบันดุเลียดกิบเรียวไปกินสโกอ้อหอดกันดีกุมตาเตียงาทอกันประกันลงสเต็งฮัดเดลีสเต็งฮัชลงตัวกันลงอินเตอร์มิกซ์กันที่กินนี่กีเล็กกินได้กินนี่กี north east ชิบุกิปารา north east จุงนี้กิบดอนชับบาร์กิลาบันดุเลียดเอกตาที่ปาราคาซีรุชิบุกิบดอนชับบาร์กิลาบันดุเลียดเอกตาที่คำทำเอกบัมได้นึกจะลาจุงนี้รู้กิลาบันดุเลียดกันแต่ทอตั้งฉันพังชลองได้นึกทอลังบัดกันka story in context bat ke wei ka jaka kila man relate ke tanga sa thoi ka tu ha kata ka kom long kani ka god jong i doctor ka dei ka fiction mo kata ong ka dei ba I pen wan dor hi na ga jing mo prakha ka jong I ka dei ka story phang jong nu doctor ka ni phang doctor hi mo phang ki doctor si nga tho ha ta ka ko number ka dei ka first book jong ha ka baning kong te nga ha pen wan dor ha ta ka kom ya ka topic ka bangat tip ha nomor beli ngan la ban pen wan dur ya kata ban ye thu mo te haya ka topic ko bangat tip tengah thosh pang ki doctors ki beton Delhi I base ka story ha kata kan ki doctors beton Delhi react kumno ya kumno sa ya ka story but moving on sha ka bagi la he kila san kata te hadir pa people like ya kani full circle ka kot ka jong phi ke ka feedback ka ba phio na ki pa ye ba thoin ki par lok ki par jor ki jong phi majority ti ki ong be kum ta ni kimla man mundur first reaction ki kum no phi ni no phi opor man tho kata te first reaction ni ani phila phila kum no phi opor man tho second thing pa dikila puli baro kho ki ong ingi so tenat mo ka tu jing thu khna ka tu ka no ngi so tenat ba ni tho sho se doctor de phi don por tho sho se ki ban tho de mar ba lei ba na ga jai ndi jungi duna kade ha ki ong na khamtam ni jai ndi jungi duna khamtam ki doctors ki ban tho te duna shisha hi na ekren te ki ong phi ban tho phi ki don mo ki bon hi ai min siam nga ki ong so tenat ni so tenat e ka tu jing tho jung phi ko ai be bin tho sho ti ladangi kren hadin kalalong no hadin bon teligi snam mo hadin south san snam ki sapalai sa kot jong phi ka pa but kani kot ka jong I ka ba kam de ka fiction ani kam de ka jing mudur ka jong I de ka jing shem ka jong I mark mat but president ha ka ko por Dr APJ Abdul Kalam ha ka ko por hi I doctor mo ide I bapet ha ka ko ba badan ningkong do in the scene ha bon rai ka met jong u Abdul Kalam shopot Bethany ti ngakwa pa manya kran halor kani doctor ha ka por pidon hospital ha ka por bawan rai ka met jong u president ha ka por kumno ko long ka situation ha ka por hospital tu ko por long kadai sni mandi ngala tho ha ka tu ka ko tu tang mai ni we ngan ni thu mo kala kadai sni mandi te ngala la de upidim tu te le jing le chwa kan le jing le chwa on sawan chim dong jan miet thiet jing thiet chwa na she pb awan jan miet te la chem evening rounds ke nga chem evening rounds ngale pe patient chalor te ha ka ta ka por phone la disha shwa na emergency te la ke chalor la de phone te medical officer kan chi don medical officer emergency ngam dak kan mau shoot di menu hatu por te tu la phone yang ngakai tem so thu sho ta ka phone mo ki ban ong ki sister ngam mam ka phone te la le di ka phone ni tai doctor ne mo jing so thu sho kran yo shu president ngaru ala ang nut ngara ang ngo oi ta president te hadian ushim utu personal aid jong president Abdul Kalam kan shim your phone mam the president the former president is here his collapse please come te hang ta te phi shu wan ka shock mo la long shock na man explain ju shock to tu lem no mare tu spot aklet hi ben medical fruit mare spot por mare la phone ta Dr Sailu di try jong hospital Dr John Sailu ren tiam a phone ye a phone te I pa di oi nga ani nga do jadi mokpur hang ta le te la nang ayu shu
Mari me cepo emergency te la lap hang tu la ya nganang perkhat lai bun beriu tu mam dan beriu re. Gila jajar tang emergency la long kom ta long hush le bro. Ngalik pe ti sister shu ai sai ni ngamo hang tu la li pe hang ta pe tu ki be thau mi pi hang tu staff ki dai medical officer ai ngashim tu stat ka hospital tien. Ni hang ta lin na yap shu nomor belai ba mi osgo breath sound mi osgo heart sound mi osgo issue hang ta le te la nang ayu la tarung ong ki tu take him to ICU temo la ya wheel no itu ka trolley bed ke wheel be po ICU ha thang tu halif tu 8 jong i president Abdul Kalam pe nga tu we're doing our best menurut ong ha tu por menurut ong we're doing our best la ra ICU te ta hang ta dal apoi ICU te after chaos ka jingklum mar jingiashem thum long thum tip shu mar belai ba nila ya le kat ba la te la tong nila tip ba ila khlad don shu ring ngin pen mi no ta ka ku bor la kila wan ken ki officials the state government par khoj hi don ha ta ka jinglong ba ngim tip shu e protocol le kum ju ja te kum ju long ju ja tu ne la long totally unprecedented tip de ban le te hadian di phone session na Delhi na Prime Minister's office la phone yang arsian laisian ban kili ka long kumno lawan governor la ayu te hadian kisah tip na Delhi ken ba bangi de ban hand over shaki military hospital login rai kamen namar ba uday head of the armed forces tiga sara sewan rai military hospital ken okay lah tu ban shimti no maki kibo overnight ha military hospital kisara pa Delhi next morning taka helicopter she got sara na tu flight lah tu ko porte ke ngas ko thu ka jingkul mar jingkul lai long ila khlad shwa ban poi hospital ne tamba nam dang shu khlad hi namar belai ba dang ayungi dang la ban attempt ka CPR e namar have attempt ban revive shwa ban declare yanu shwa ngin declare bikim dan shu ngi attempt ban revive ki tingla attempt ken ban revive tamba khlad shu revive okay hashwa ka ni hashwa ka tu ka jinja pila ya kendua pila joy kendua markamat baru president barim ban ya kendua markamat tengam ong Hendai she seen how October 2002 ngakan mau mga wan chani namar balai ba I dap snem I pa jungai long I dap snem November tengah wan chani kan kata mo dap snem beklat te nang tai na PB hakmat DC office ang tu kan cabat kibat kali temo te ayan no na taxi like pekin balai mo kata te kasiwan yat katu ka ayu kan ka convoy jung kan ki ongki beri president Abdul Kalam apa sang hi bene pe tam khamyo kata di closest encounter bla kata ka por hot ha ka por budang em hot long namar ba ulong gmong kitin parang ilong very popular figure namar uli brio ba tangki bahe basa ni khanar ki stana diu namang ngang shung chitu khana kan dia ngasku tenat bai tu jingja ke pi ong fi arajar a ba wan chani ha por dong di president ba ude sport ni hu tu ha ya ba namu ro tingin nak ngi lai perkhat ngi lai yang itu tinggi yang cia ta tai ne khana ne cia ta tai kum tu long dai I kedur mi I tam ba yu hendai ngak khna poi perkhat ba mo un penhap I kayet ju ti ha ko bol ngi ta ta ya ta talang long it was very interesting kan ha ko bolong kolong ke ba sngo benot sngo siru ba kat utau brio mo un long bọn wan rin musim khadu ke jala jongi mo ti bat ngat dang na phim let ka ma de ha to po bek satep ke Shillong ne ke eru hot je ong de jaka ba de ha ka tu ko shwa ka tu ti longom ta kitip ke no ti easy ke Shillong ru re da ka tu ka jingja ko tu te bro ko bai ka ri jungi ka latip ya kata ka Shillong long it kalong ong no Shillong no kalong unfortunate amar ba kitip ya kari jungi Shillong ba through ka jingyap jong Abdul Kalam hadirin menta ki boro kita itip lo kita kami gelayan nanda kada tu kusuna ketu kara gowanshi kis ti kilong ki ilong bengin hak bai perkhat kan to ki kuma ki oma publicity ti ginan kan show Dr halor kani jia anti rong phimo ko bi doctor of course phila la san bha kan lekam hindai ko mi nong tho ba de phinang don show ginu gi jing thumu phin nang ni khmat phinang tho actually shwa mangan pin mi ni ka got my encounter with the missile man of India ngadang tho ko bi got shwa ko ni culture jumi mo ngam pa ban disclose ke man mele ka la jan mi dengan dang tho ka tai ka taru nga tho in the form of a novel fiction ka jing mudur
tanga mudur long kata kadai ka kalong haki roots jungi pat ka culture jungi te nga tho pat in form of fiction in the same way kum mga tho itu ka full circle bakan la ban relate ki brio bakan penetrate outside ka jala jungi rute bakan penetrate cha baru bagi brio na cha baru gin tip kata ka culture jungi kido ke ting tang ki brio oh ni pati kasi first thing kido oh the boy comes to your house no kin su tu berkat ba oh kata te kadai ka long bau shinrang wan long very low ha pok yi kim su thu ba shinrang rio do wana yin khasi ha culture jungi la ya tho wan ulong khpa jong ka yin mo ndei bu ulong kum ong gi de kharbon long ha po ndei gum ta ndei kim su thu e ta ka kwa kan man showcase ka culture jungi ha kata ka kom kai bikin tip kan gi brio ndei bikin pe po pe snew mo mong kadai ka bo ong phi namar pa menel film ni batai shpangin different tribes of the northeast mo bang idon lagi jong ki ti the story idon la jong ka culture kalong ka baran kamro iki brio shabar kin tip ti ngashko abin kalibyang mo itu I buffin tho nei what is your source of inspiration kai ka ba ktik jing what you pi ya kata te am la ban ong source of inspiration te la ban ong particularly ba di kata tang ba jisin ba phila tho ka wan ha phi kata ka jinglong ban kan mi hot ka wan ban kan mi long dia be smart ban puliru phi tho bidon ka blog ka blog be smart ban tho ru kan kalau ki besut na lamar ba ha kani ka iya ka pamenta mo technological age ka bangi ong ba ki khna samla kim don por show bakin puli ki kot ki slala ni bakin tho and plus mentally but chat gpt and all that okay dum tre issue ban the imagination ka dei kata long kalong ka baran kam kan ti ni don kam ru ban chim duk sana pi what happening ke jimun kam ka jong pin dei pinang polite por khnang ban tho mo pi don ino simple je prakhat ka ba yani I message I ba pi kwa ban ai shaki pai ba pe kan ka program kam tam ek kon sam lai jongi ka wai ting mun ong pi ko pi ong man tan dei ba prakhat la shia de ki devices sudah menta mo ta kadau kani ki kot bro artli ka to ka full circle li te kala don bat ka ebook available on Kindle edition ka paperback te available on Amazon te ka ebook available on Kindle edition te kani ka my encounter now it's available on Amazon te ka Kindle edition after few more days ki support bagian shnai ka to Kindle edition te kamta te ka message ngai ki khun samla ka ri long hum ne page first thing ka dei ba nim jude ben sarong ha kanun ka dan mangidon ne kanun ka ek mangidon jude ben sarong ni pe nuksang ni Abdul Kalam nor udah bahaya tammo bahaya do ha kari udah scientist respected scientist bro wai berthagi itu yo bong tong missile man of India mo bapun one duri kata ka missile ayu jongi ka program jongi te udah bahaya do re one hang ni Shillong dan kata ka fanfare dan kata ka jing ayu ti dei men long ni dei men nang ni ngum ta bangi long ka jing suret te ha ka jing yap jong ru klem yap um tau ban ong ani pe yap kum ubrio uba tinggi dia bendan kata ke humility kata ke jing suret ala dia punya sarang ha kadai ki khun ki khajar jong kadi ka bring new trip Shillong ta ting dia ikam injam 100 nai ni litre kum ta ting ki mi ki pare ki discourage ni litre kum ta so mo imla basa shun ne dei ben encourage begin tre no kamru ki kam la jong nai ong ban rely tang ban yo kam sarkar ki kam la jong the second thing part ngi dei ban long ki ba long prepared ki ba long all the time ngi la ban takali no incidences jang ni ha bethni kum to imti bon wan jang ka to ke dei ban ngi long prepared ngi la na ka jaburong ha dei teng shubo dei ba wan da klem long prepared tati la shum la le issue kejap bro jelah kan bro ke jelah tinggi dia belong prepare di dia belong pun kret bah kanu kam ko bitre kanu phang bangi tre kanu ke jing tre bangi le am ngi dia belong ngi dia ben tre ha ka at the fullest ngi dia ben ai ka kata ka ayu ka belong the best ka best bangi la ban le ha kata ka por ka long ta da ka ja ka kanu ru ngi la ban ta ke le kata ka ngasudna ikatu ko jong pimo humility ka jing small rit ka ba ila example ya u
Dr APJ Abdul Kalam hi mo what ha ka jingyap ko jong u dang pen I te kinuksa ke bahai jong u but sakawai ru be I nuksa halor ke jinglong don kam jungi ban long ki bala pen kre dangi le gunu kam pangim dei ru bangin sngol le rai la dei di kam ibaret ru namal kum bangi tip mentama doktor baka kam ka jam dei ka jenjar kum bai ong bangin ya ap thania kam sarkar kam long namal kam sarkar ki pus bon bala la dap lut pikiran kam pat khat pat kum wei bang sung thu baka miklaya ka jongi ka dang dei ka jala ka kadang he nang san mo kum ka jala but ki bun ban kon samla jongi hang ni ru kani ka jing don ji kon samla ka la ban ka strength ru mo ka jongi ka potential ka jongi ka bangila an penan kam ti I doctor ila ai nuk sai phi lingba ka kam ka jongi ha ba ho I ka kam ka jongi I tre minot henry imklet pade ka jing sngo tan jongi ba in tho ba in tan ban hadu ban yo open mi atli ki kot ban ni kit bok ki yang phi doctor ba ki jing ang lut ki jong phi kin sai so ba pinang yo shu ban pen mi ki kot mo ba kapasutan ru ka long ba ong tang wa phi tho I kini tang ban chu pakade ka jing sutan ka jong phi henry piarap ru ban pen I shaka perthai ya ka culture ka jong ni ka jinglong jong ka nong ba ka jong I kim ta de ti sa shi sin ni I ku play phi doctor ya ka por ka jong phi but ya ka jing palai por ka jong phi but sa shi sin na kit pocket yang ya phi play shi bon doctor ku play ti parlok nga nge bi snutanat ya ka tu ka jing kran ka special interview jong I ba I Dr Kharbamon but nga kremen ru ba phin shim ka nuksa ni doctor Dada fidon kinu ki jing ka jing ka jong phi de banan ka ta jing pen kre ya ka men sim ba phin tre shi tomo phin le ba kat ka bala bat kum juru ba phin long ki ba smart ban puli kum I doctor I long I ba smart ban puli ti na do bing ne shame phi ha ka wei pat ka por ba da ki wei pat ki interviews ngade iban ki tiu mauri na ka taw for front media ku play ka por jong phi baro